Bat imadungi na penuslate dan bala ban leye. Sengap kumno ki paj ba kiong. Syapang ka parti NPP. Ba kumno kinang ban thiet breu. Bat penbit breu sengap kumno yong. Bakin noyalam jong ka parti NPP. Kidai ki ba specialize ban penbit breu. Justru temat. Kidai ki specialist ban penbit breu. Te haduk kini ki kendiat sengi ki bala depro kadang long hi kumsa. Tambah kidang atsyuk sa kendiat ndai tak penbit breu ki ong thiet breu. Ki paj ba ha ka porman syua. Ki ong ba ka parti NPP. Kanang bahaban penbit breu. Kumba ong madu jengi na penusla menta sipang. Te hadin pat menta ngiyok sngo ba yong ba menta lele ki ong ba kinang susu ki expert susu ban thiet breu. Te paj ba bro hatu gani ka kadai ne em ka jingkran jeng madu prestun. Hatu ka parti NPP. Kanang ne em ban penbit breu. Om tang ban penbit breu. Wat ban thiet ru yaki breu. Saya bishar mapi. Hatu ka jingle jeng ka parti NPP. Kalong ka badai ne, kalong ka babakala. Kumba ong ki weipat ki para MLA. Ki belapet no na ka wei ka seng syaka parti NPP. Ki ong ba ngilet penyaso syaka parti NPP. Namar ngikwa ya ka development ban bay dan ban ai haki snong ki thau labnong no haki konsumsi ki jongki. Ka jingkeli galong ba hatu ladangi don hakal halaka jong ka parti hatu ngimyose ka development. Tang ladangi don haka parti NPP ngilak ban yo development. Kata ka jingkeli paj ba bro saya jubab himapi haki comment section ke jongpi. Kalong neem ka badai. Kalong neem ka ba kiwei ki ong bala dadan ha NPP ngiyo development ladam don hagani ka parti nginam yo development kublai shubun.